India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki briew kiba dei kiba ïeit ïa la u jong u briew na ka constituency la jong. Ngi ong long katba long ngin ïakhun da ïa ha ka snem 2018. Lada U Blei u dang ibit ba ki briew ha ka Mawkynrew kin peit ïa u trai jaka ha 2018, ngim long bakla shuh bad ngin poi sha ka jingjop. Hynrei ka bor ka jong u paidbah bad ka dohnud ka jong u paidbah ka la weng noh na ka jingïeit ïa u Bah Heh Martin Mukhim ban wanrah ïa ka jingjop. Dei na kata ka daw ka pynpyrkhat ïa nga bad ki riewei pat ki riewrangbah kiba don ha kajuh ka party Seng Riewlum ha kato ka por. Kata ka long ba ngin ym lah ban ïeh noh ïa u paidbah, ïa kaba u paidbah um kwah shuh, balei ngin shu pynbor ïa u paidbah, ïa kaba u paidbah um lah shuh ban pdiang. Ngin ym lah ban pynbor ïa kaba u paidbah um lah shuh ban pdiang. Kumta ngi la ïa plan, ngi la ïa shong pyrkhat kaei kaba ngi lah ban leh. Ba kaba ngi la twad jingmut u paidbah, balei phi la kyntait haduh lai tylli ki election phi la kyntait. Ka daw ba kaba u paidbah u ai ka long, lada u Bah Heh un wan sha ka party kaba kham heh, ngin ïa pyneh da ïap sa shisien. Hynrei ha ka party rit ngim don jingkyrmen shuh. Namar ba ka party kaba rit ka pynlong ïa ki nongkyrshan jong ka ruh ba kin shu rit shi nang rit. Na kata ka daw ka pynlong ïa ki riewrangbah, kata ka long ba ngin ïa ngam jynjar biang hangta. Kaei kaba ngi lah ban wanrah ïa kaba kum kata ka jingpyrkhat u paidbah, ngi la ïaleit sha u Bah Heh. Hadien ka jingleit jong ngi sha u Bah Heh, ngi la ïaleit ryngkat ban ïakynduh ryngkat bad ka jingphah soi ha ka jingkyrpad ka jong ngi. Kata ka long Bah Heh mynta namar ngi la sngewthuh ki briew ha ka Mawkynrew jong ngi kim kwah shuh ha ka party kaba rit, ki kwah ha ka party kaba don ha ka jingsynshar, kaba don ha ka sorkar. Ba lada jop ne rem ruh, namar ba ngi don ha ka party kaba heh, ki thapniang jong ka kin kynjut ïa ngi. Hynrei ngim lah pat ban leh ei ei ïa kaba U Trai um pdiang. Na kata ka daw la pynlong ïa nga bad ïa ngi ba ngin ïakynriah noh. Hadien ba ngin ïakynriah, ngin kynriah khlem kano kano ka daw ba ngin ong namar ba dei bok, namar ba dei basniew. Ngam ym lah ban kynthoh ei ei ba ngi kynriah namar ba u Bah Heh u dei basniew. Hynrei ngi kynriah namar ba u paidbah hi u la kynriah lypa ha ki lai tylli ki election. Kata ka dei kaba sngewdei ban ïathuh hapdeng jong phi ha kane ka por. Lehse hapdeng jong phi don kiba ju ïohi ba nga ïeng ha man ki platform. Kata ka long ban kyrshan ïa u Bah Heh, lehse mynta pat phin ong balei ba u don pat ha kane ka jaka, ka long tang na kata ka daw. Ïa kaba u paidbah um lah shuh ban pdiang, ngim lah ban leh ei ei ruh em. Para nongshong shnong, man ka dei ka party kaba rit. Kaba ngi sngew ba ka dei kata ka party kaba don nongrim, hynrei kata ka nongrim kaba ka don ka shu kut tang ha kata ka jingsngew. Ngin ym poi sha sha ruh. Lada ngi peit mynta ka dei ka jylla ka jong ngi ba don tang 60 tylli ki ka seat, 60 tylli ki constituency. Ka jingmih jong ki seng riewlum kaba la long kum u tit. Ngi la long ka seng tit. I jylla iba rit mih shibun tylli ki seng, mih shibun ki nongïalam. Kaei kaban jia ïa ka jylla ka jong ngi? Ngan ym kren jrong namar ym don candidate, don ki samoi ki rangbah kiba kham shemphang. Hynrei kaei ban pynjah jingmut hapdeng jong phi, kata ka long ba bun sien ngi jied kano kano ka khmat, ngi pynleit ïa ka jingmut jong ngi ban jied tang namar ba ngi ïeit, hynrei ngi klet noh pat ba ngi don ïa kata ka jingshemphang ban jied ïa kano kano ka khmat. Ka jingkyrpad ha kane ka sngi ka long, ngin ïaleh ban jied ïa kano kano ka khmat da ka jingïeit bad ka jingshemphang.